Ginayalam jong ka Hills Farmer Union ne ke HFU kilalai ban kendo ya UCM ka KHADC uba penya IM bat ka IM badai pe ikam yo Congress Mary Kharpuri hadin ba ulat ke jalao ai jing menjur ya ka Khasi Hills District Autonomous Establishment Management and Control of Market Second Amendment Regulation Act arpo arpway ya kata ke jing kendo la pelong ka arsau tri nailar aja pulai ka ba ka HFU kam sim la klet ru ya UCM barim uba Titus Kain ubade hapo ka isi barim hapo ka jinlam ju bala tenru ikani kamat ban penyo ya kani ka an ga bakarpang nam ta kinong rep habai keren bu presiden ke SFU ba commander sangpliang ulong ba ka jingdon kani ka an 8 kilo kanam dai bandon ke jia pher hapreng kinong rep ba kinong khayi amar kinong khayi ru klem kinong rep kinom la ban pnya ka kam kumju ru kinong rep klem kinong khayi ulai thu ru ba kani ka an basternat ka long balap su ru ya ka minimum price hakajuk opor habede bakani ka an ka Congress Mary Kharpuri kalong bakani ka jingdon jongani ka an kanam dei bandon ka jingle siliang yeno re bandon ka jingas thu jingmot hapleng ginong khayi bat kinong ram haka jingle ai khuble gi lam ka SFU ba Titus utei si ambare mulapan kenmau bakani ka bill lawan ra eka ka daw kolong bakadon ka jia khi jung kinong rap nalu ki por ba kham mensua halo ka jing 8 kilo ka balapan long ru wat ik minister sarkar ban hermadan hi hayodo na ka benta ban penbai ya kan isu ta no phaising is no ban priang subhaya pi ki nong tho khobor naklian jungi kum ka seng jung kinong rap apo ka chatri jung ka Hill Farmer Union ni wan khnang menta kasni hang ni ha district council ban ye kendo kerpang ya UCM bat kumjuro ya IM jung ka market nak ka benta ban ai khuble kerpang ha ka beri bagi jingi ya jing mi ubor kanchen hakaba nakliang jong ulat ke jela ula ai ke asen dan ka jing menjur nak benta kene ka market act namar ka wei neki benta ka ba kentup lang hakane ka act kalong nak benta ban perking dan ban mana haki bade bagi jing 4 kilo ka biju pedeng nak ka por sekor haki bade bagi marrep ki jongi teng ingi snu ban ai kuble ke bakerpang balala ban pelong anye kene namar baro sikata jingi kun jungi kum kinong rep kalong ban pendu no yang jing 4 kilo dari haba kam don ka an ka babiang kalong ka ba ban pentri kam te ita iwe hing iwan kenang ne ban ai kublai kerpang ya IEM jong market bala simkhyai kene ho ya UCM bat kumjuru klem da klet ya iba titos iba dei UCM barim bama iru iladan bentah ka ba dei kejing pen krek ya kene ka an kumjuru ngi snuthu ba nakliang jong IEM o ilabata yangi baka don bentaru ka sorkar naka bentaban pelong anya kene ti ya ka sorkaro ngi ai ka jing ai kublai sakawairu ngakwa ban ai ka kubor ka basai ba ni kum kinong rap ngimdon kono ka jing bu not are indong khai kim dai ban pau ya ka jing ban sngusi yangi bang ye kun ya ka jing 4 kilo bat ngidi ban ilong perlok bat kinong khai ngim kwa ba kandon kono ka jing ya bu dak snew bat kinong khai klem kinong khai ngir kinong rap ngim im terik tang ka jing kerpat kolong ban 4 kilo tinggi skem badang ni sekmat leng bakane ka an kan pendu no ya kane ka jing 8 kilo ka balapan sengu de kinong rep ba teng haba kilapan rep shispa de shipol haban ai no yaki bat sakawairu haba ngiyo i yaki marep ki bawan asyabar kum uphan haba latho sanpo kilo haba le thiet ni thiet hi sanpo kilo de kadi balong kunju yaki marep ki jungi sakawai ngida sukmen mentakasngi namar ba umdei na IEM la batai yangi ba umdei tang baka don ke jing batai ke jing 8 kilo dari lab suru hangne hakaan bakan don ru ya kata minimum support price hakaba ngi ku minong rap nginum syak nyo dor than ya kenero ngida ai kublai kerpang namar ngim sim kmi lenti bakan su lang ini benta hakane ka at de nagleng jingi kum ka Hill Farmer Union ni ai ka jing kublai ka kerpang i bakum juru hiya ICM baro bala sim khyai kene kene hi kedika benta bangi lawan bangi kendo ya ICM batem benta kasih dalam kejong i presiden iba commander kumjuru general secretary iba Alphonse tiba iki members baro khot jongka Hill Farmers Union kiba neki konstituensi prepare neki unit ki prepare nanom la banjir kan hangi ki laiwan neki shnong prepare dengan ai kublai kerpang shisai ki ba mla ban iklam mut dori ba mo kindawan hagani ka dor ban ai kublai yangi gani ka longsha bangiru ni dapat kerja kemen nak kalian jangan kum ke IM in charge jangan market but kam dam
nakalian ka jong isi bro ko way but yai CM jong iru iba mga abandon lang rekat chuba ni menta ay kubli kerpang iru unjo but nakalian ka jong hoy ngala de brief but ngala de ai ki important points ki ba habede but kanika add ka ba dang shan ni layo ya ka sen na ulat jong ka jela te ka benta ka basa hi menta pat kede sang bangin shu hab bangin notify ikine kala aya chakmat but akum no pat ba min pentri kam da ka ba perking mo makani kala di kaan dengan nakalian ka jonga kung ta iya in charge ng market ru but ka isi ru brakaway na karpatrit ya kinong khayiru ba makiru long kinsung thu dem ba umde ba om ba ngile silen khmat yano na markani hi kaan kawanra ya kata ka jinga su thu jimut hapde nong rep bat unong khayi dengan it scam banang ni syakmat kinumi isu kinu kikin rum kikin ram nanum kren jrong na maraba menakani ru ngala batai shailut abai de main objective jong kani ka at kabai de bentahi nong rep de bangang it scam bagi si kisnem kibanman lingba kani ka at bale sero yo ginang la susu ba mo na makani ka adik amendment act dengan it scam ba hakisni kisnem kibanwan ro na tharai kinong rep kinong khayi kinsa yo ya kataka no kataka la sandul habit na halor jong kani ka at kanung don shu kana kani ka kanung ka nang ni syakmat Pi ka jingwan jong kini ki seng jong kinong rep mentara sengi syana ku LU ka desi kat perlengo iki ki perlok bro balai mo ki wan syana le ka daw ka baning kong ka kiwan ka long kiwan ai ku blei i mentang dan ni jur si kriya long ba kiwan ban penpau ya ka jing so komen ka jong ki jing so ngo ka jong ki hadir bagi layo jing tip ba ya ketuka Khasi Hill Autonomous District Establishment Management and Control of Market Second Amendment Regulation Act apo apwe la that I ascend the governor te halor kata-kata ba kiwan pani kendu ena but balai pat kidawan spesifik bat nga kalong ba ya kani ka amendment ya kani ka ad ni lale ha ka to kapor ka snem arajar apo ha ka bangi la pas apo ka house ha ka overnight march ha ka budget session overnight march apo ka session ka juni te de halor kata kanong rem ba ki sutu ba ya kani ka amendment lale ha kapor ka jonga kum CM bat rengkat bat ka jinga trelang jong IEM in charge jong ka market ikong Grace Kartuni gi bro armut ni re tristom akom nu ban pen urlong ini rengkat ke jingerap jong ki officer ki jungi kamtam legal advisor jungi Pak Robert Hatcherin kide gini ki balong ki arsitek kum nu ban penwandur penginuan ra ini ka amendment bat balai ka daw penginuan ra ini ka amendment baik ini mati ka daw golong ba ki na kapor sa kapor kadon ka jingi jong ki norep Aduh ki tem ki ba mensuaru kila juan ki nong rep manhalang ni kila julet hayo du na kapor na try ki kenma bahwa ki minister jong sarkar jelaru kila ada iu kejat hayo du tang na mentaban solve ya kenika isu ke badai bat ka takaot kilo na try ki tip hamo kalau popular ba takaot kilo kawa ki nong rep na kapor ki penpal ya kajing susi habai dai ba kata kajing syawat kilo Hoat nakaliang ki isi ki barem kila syuai tangi ki notification mo ki babun ki don ki isi ki ba ki syuai tang to gajing pen bana ba ombet ban ot kilo and if you to notification is a mere notification lada pim don da kaan pidapi ai ki notification dagi spa terliru kim trekam namar balai kan notification kalau be tang ba pinsu hukum lani pinsu mana rekam dan pak kaan kum do bante lakam lada lap yau ba ot kilo Tenrei, dena takadaw na kanyang kasungi kum ka isi to por nilai perhat bangi ong bagi de manora ta anje. Apa don ka an kamut la ban implement. La ban penalty yo ba pen don kam bakla la ni uba penkenya kata ka an. Mo habla ong bombet kilo pi penken kamut mentar la don ka an bagi la ban pen stop.
Dikatakan ke advantage jong kini ke amendment ke pengirawan rah atas nem aja way